Banang penkelain susu eka parti bat hakaju kapor banwanra eka jingkela haka election hajar paulai ka United Democratic Party Youth Wings jongka ribhoi destreng menta kasngi kan riu tari unopra kalayo ban penskem ye ki nongkit kam ki batmai ki jongka khnang bakin yo ban penkre lupa bat ban treshitam naga benta ka election jet nong mikman shaka yeng dorbar thau ain ka jella ka ban salong house nem hajar paulai Hagane kasngi nakaliang kinongkit kam jongka seng UDP ribhoi kila penskem yuba balaje rani MDC kanongpo constituency kumu chief advisor senior advisor ba Michael Kharhunai advisor ba Najim Kharmalki last 4 years marngar kumu president Rajas Lapang working president Juban Swears vice president ki joint secretary ki long ki samla sweety maupniang shanlang ronghang Robinson Umba bat kiwe balayoru ban penskem ki samla ki bana kaleng jongka ribhoi kum ki dikhot bapura jongka UDP ribhoi Youth Wings ya kitei kinongkit kam ki bathma jongka UDP Youth Wings ribhoi la penskem do ba balaje rani MDC kanongpo ubadeiru working president jongka parents body UDP ribhoi hakajinge donlang uba Tirot Singh Suchang joint secretary state Youth Wings ba Richard Sim presidential long city Youth Wings ba RR Makdo senior advisor UDP ribhoi Sunshine Makri kertong ka UDP umsning constituency bat kiwe kiriurang ba bat kisamla jong ka thain ribhoi hagi pos mo pher kadai ka kamram jo phi ba phin lang pian ang isa khamat ba phin lang kum kita kirishot ba phin yo kata ka kle namar ba ya ka yuen kumbangan supertip ba imat kadang dei ka sin ka banin kong lanang ng bakla bangin yo ire ka general council ka banin kong nando uslam khatindai spa khandai binyo ila form ile ka party UDP kumbala kren ima menen ba aran makdo ila wan ka APSLC nanta HPU bat ila form ka party UDP ka bapura haka khaloi tare usap tumbar khatindai spa khandai binyo bala naga makla nanu to ka por halian ba ila ya boldly election nanu ki khatindai spa khandai pura 8000 lai 8000 pra 8000 khalai 8000 pra ngimpat yo banlong kani ka general council jong ka Youth Wing kumbang ilong menta ngakwa ban bahai kani walit bakla menta kasngi bakam dai ka jing jit kerdan kani ka jing jit nong kit kam habang yo begin jit yu president mo ubat kit kam bondo ngi jit yu secretary ubat kit kam bondo nang tapat kidan sa ki executive members ki ban ai kiti kamon kiti ka yang banjit nambah la ngi soto bakla bangi jit kerdan lawa ngai ba Jeff ngarumong su benang awan na kran keli kerdan jungingong shanoi ba Jeff maka kerdan kawan tadin lada mong shano president shano secretary la bakla ka jingi trai barong tadin ang takadaw shay na jingmut ka jonghi bamenta kasngi kede ka jingi jit yakinong yakit kinong yaba kinong yatrai yakam juga party mdai ba jit kerdan ka Joyce Meyer kawin kinang yalak ka bakraw ang kumne as long as people are involved nothing is perfect balingong ikata anda habalan jit kinong kitkam ngidon gijong gijinglong gijong haka sige tray ngin siya tungko habaya tray tungko tangtong tray ubasok mabjuya tungko hawang sige niya tray lang ni barok ini perbetsuki ngin niya tungko kalau natural kunta haka ni sige tray gijong pinsa ya tungko tesakan mau bapiya tray bat kibriu mdai bat ki angel la dei tray ki angel tum bakla sure ne problem in bakla habaki bakla ru ngajut kan mau ba pol ba start na yom kumni la dan philap kanu ba bha sa phang jonga ye thoi ki we la dan philap pat kanu no ba sniu sa phang jonga wadi thoi ki wan ong nga ngi pan mi le da kompong kanu no ba bha sa phang jong phi ni ru me tho ka ba sniu ni len man ka dukan sha no po ngi de tho no wadi le kan ta